to hakini ke por ngini peteng biang ngini ke jing hikai ke ba ngala hikai pi shapang ke Jingpang ha ke Jingmut Jingpyrkhat nganget kambun preng jong pi asngap ngala pen pi kat tu ni nadu besdang kumno brio upoi shaga depression shaga ke Jingpang ke ba te ye ke Jingmut Jingpyrkhat bat nganget lada pisngap hi nadu ke voice message ke ba ngakeren ke beningkong jong kani ke jing hikai kamut nadu ke part 1 ngala keren ke part 2 bat ngan puli fi biang nakane da ke bangas dang nang ne naga city ke ba ar ki korin kalanong ke ba shipho ke de khat ke ba lai ke ba saw ke ba san bat ke ba henrio ngan puli ke ongkum ne namar langiya ke do ngimele thma ke ba kum ke do namar ki atyar ke taga jingele thma jingi kimlong ki ba kin do anrei ki ba don bordo blay ye ka ban pin kalon ye ki kut buskam da ka ba pin kalon no ken ye ki jingmut hala ba de ki jingle kraw baro ko ba kin tiwi le de ye ka ban yele ye ka taga jing tip shapang blay bat da ka ba pin dam ye ki Jingpyrkhat baro ag jing kongo yo kris habang ilong ki bala kloy ben pin yar kpot ye ki jingbom kongo baro ndala pendep ye ki jing kongo jong pi na puli ni ke dekhat nama ke dekhat ke kodor hadu kata-kata bat ngalapen pi ba ki brio ki poi ke depression kani ke Jingpang ha ke Jingmut Jingpyrkhat ke ba brio usdang na ke jingkuslai poi shadu ke jaka ha ke ba ke te ke Jingmut Jingpyrkhat baru poi shadu ke stage jong ke Jingpang ha ke Jingmut Jingpyrkhat berkata ke depression but u abzupol u de brio jong blay u bekrau palat u bala ai hangi ya kektien gejau bangila ban yo jingshai hakanukuru kom ngila ban job ya gani ke Jingpang ha ke Jingmut Jingpyrkhat dengan peni fi mendag sngi ba wabzupol wong ba wat la dangi ya gani ke do komot ngi im ha gani ke jinglong brio jingi gani ke pertai ki ke jingele thama jingi kam dei de ke bakin do namar ke Jingpang ke Jingmut Jingpyrkhat kadai ke bakin jaman sem ke Jingpyrkhat kadai ke bapemyo i ke jingkuslai kadai ke bapemyo i ke jingsheptieng kadai ke bapemyo i ke Jingpyrkhat sneu kadai ke bapemyo i kini baro kilong kin jaman sem baru setan uanra ya kini kirukom Pyrkhat uthep aga Jingmut jong brio bat u pensyong ye gitu ke Jingmut Jingpyrkhat ban tei ha ke Jingmut Jingpyrkhat kum ke kut beskam ke bangala pensyai kendiat aga voice message ke beladap ban penlong ye ke Jingmut Jingpyrkhat bakanong ke jakasyong jong kitu ki Jingpyrkhat khuslai ki bahajar jat ki Jingpyrkhat sneu ki Jingpyrkhat thala ki Jingpyrkhat mo ki Jingpyrkhat ki bom dei ki bom seiso ki bom dei rum ke Jingmut Jingpyrkhat ke jong blay bat ki ba pen kelumar ke pen syong de kita la tap de kita bat la tay ke kut beskam ke Jingmut Jingpyrkhat bat ki brio kimla ban le kumlo kata de ke banga ngapin kin mau fi da ka banga klempen ram ye ki jing sumar ki bedai na kaliang ke medical na klempen ram ye ki jing sumar ki bedai na rehabilitation center hendai bapinyo ye ki jing pelat ke bajanai kadang kam ke jing trailang jong kiru ndrei ke bakhat do hi ke dei bapinyo ye ke ne ke jing shai ke bana ke tien ke jong play na shimbe ke ne ke jing hikai na mar na kwa ban long ke jing khu shapi ki bas ngotanan man skam bawap so pol wong ni don ki atyar ki badon bodo play ye kaban penkelan ye gini ki kut beskam ki ye gini ki kut beskam ngalapan ep wong da ka ba penkelan no ken ye ka Jingmut ka bathala fi ka ki jat Jingmut ki Jingpyrkhat ki bawan ki ba rung ha ka jing im ko jong brio ki ba usupyrkhat ya ka bam deiru mla control ke Jingmut Jingpyrkhat bat kata ka pelong yo brio ba unda tiaru mla yo tia
ban da kala te karung ne ge Jingpyrkhat ban peniap ila de karung ge Jingpyrkhat ban pen sneu ila de dan ge ba pen men saw ila de dan ge ba ot de tari ila de dan le sil dan pen film tep ge tan redan hagini ge sngi ge ba men sim paman ge le ba ki priugin ot ila de gen pen men saw ila de kim tieng namar ka klumar ge jing im jonki bat de la rung shiga ne ge depression mdal bala apelait nrai ki de ban tip ye gini ki kut baskam bat ngala pen I gini ki kut baskam bat mentag singan pen I habo asal polu ang ngidan ki atiar ki badan bodo blay ia kaban pen kelan ye ki kut baskam syangan ong ye fia gini ke par ngala pen syaya pi bau brio udai ubalong mensim udan ke Jingmut Jingpyrkhat usyong usa hagini ke met dai na kata daw bo jisu yap agading pna usius pa ega mensim jingi bat ke Jingmut Jingpyrkhat jingi kadang dana pedeng jingile ke met jingi ru kadang dana pedeng jingile bat ladang yap na ni ke perthai ke met jingi ke le chike domet ke Jingmut Jingpyrkhat jong priu ke yap no andrei ke mensim jong u ke im jona ladau pediang yu Jesus Christ uyo ega jingmap ke jong play un im bat u jisu beneng jona andrei lada uklem pediang yu jisu uyap nagani ke perthai kemen sim ju ukan im junam sedujok badai kata daw ngakwa bangan pen I fikum no bapinla ban job ye kani ke Jingpang haga Jingmut Jingpyrkhat la ni ke depression kumno pila ban pen kelon ye kani ki kut baskam ki biele haga Jingmut Jingpyrkhat ngapen I shwai kani ke nongrim bau blay kumba onga ke tu ke shithi ke jong ki tesla ni ke benengkong nong besan khat bar pulai ke bau absu polu ong bapin sumar kendong ye ke met ye ke jing imbat ye ke mensim kabamut uplay thawingi kumta ti kabanengkong kabangakwa ngan pen I pi kadegani desngapa balada kadai ye pi bapinla ban job ya kaban pen kelon ye ki Jingmut Jingpyrkhat na ke jing im job pi kabanengkong kadai bapin pediang yo Jesus Christ kumunong pen im ubashimet jong pi hagadon hot jong pi kata kadai kabangakwa bangan sepen I pi balay ngawan ra ning kong dagani fi ya ka Jingmut Jingpyrkhat pimla ban le I daga banabar kani ke Jingpang kadai ke barung hapo bat lada ke mensim jong pi ke spirit jong pi kadang teli empat dan manu-manu besyong apa ke spirit jong pi kalong sudah pinyo I nda haba pimut banyele persya ya kani ke Jingmut Jingpyrkhat ke bayele pi pinum dan bor namar ke mensim jong pi ke teli nak kata daw ngong pi bo jisu bo yap aga ding pnau spa ya ke mensim bala de pi IT le de pi panma pi pop jong pi pediang yu Jesus Christ aga donot aga jinget finyo I la daw jisu syong aga donot jong pi kin mau kitab jingpen pau kal nang ka balai ki khat ga bar pho kong kami ngayang aga jingkhang ban ngatiet la daw no yos ngau ki kitien jonga bat uple ngan rung shapo bat ngan kawai bat ubat mo ulam bat nga ka kren shapang ka jingpenem ka bahaba piyo ngau ye kani ka kitien bat minta ka sngi lapi dana preng ka jing khuslai preng ka Jingpang jo ka Jingmut Jingpyrkhat lapi kwa ban light ka benengkong ka dai pide pintip bo jisu yap aga ding pna ukwa ye ka ban syong aga do not jong pi bala da pi pediang yu jisu aga do not pi yo mat ye ka jingpenem haga mensim ka jong pi ka mensim jong pi kan long safe kan yo ye ka jingpenem bat nda haba ka mensim jong pi kala yo jingpenem snap ba ye ka ni ka kitien nan pen I fi yakane ka atiar bak Jingpenem ka badana ga mensim jong pi ka de ka atiar ka ba klantam ya ka banyele ya ga Jingmut Jingpyrkhat jong pi da snap ai kata da ple Jingmut wat le messi kata wat ipi kitu kibala shakri yo play la khamslam na kwa finyo ikani khnam pina ban yarap yiki wairo fi ka Jingpenem ka de ka atiar kwa pin snga bai kata ka Jingpenem ka bangiyo lengbau Jesus Christ kadai ka atiar ka ba klantam ya ka ban penkelan yaki kut beskem jong ka Jingmut Jingpyrkhat jingi haga no kom snga ngan puli pi ya o apsopol utho kumne
aga siti ke jong u shaginong Ephesus kalonong ko Henryo singap uong biang yigini kikten uong aga khat ka ba haga khat ka ba khat haga khat ka ba khatar ngan pule uang napa ke jingile jingi kamlong isnama ga do ke jo to bukren hangtai haga siti ka ba ar korin long ka ba sipo ga khat ka ba lai uang hangni ru uong haga lonong ka Henryo Ephesus ka khat ka ba khatar uong napa ke jingile jingi kamlong isnama ga do re ki himai ki bor ki jingsen sharpet hey jongani ki jingdom but ya ki jing baman makin jaman sim ki badana ki jaga benang kini ki de ki bate ki jing mut berkhat jong bureo but uang kumne singap ngan pule uang ngan pule nagad khat ka ba kabakhat lai uang na bakum ta to fin shimala de ye kata ke jinki ang atiar blay baro kabapila ban yang ele ag singi bisneo bala bala dep ki ek bro ban yang scam pengan pen epi ki atiar upen yang ne shibon ki atiar rei ngan pen i baka jing penem kabapiyo haka min sim ga job ye bapi pdiang yu jisu ga jingen kan ma tang ga jinglang kristan kampat la ya rabi pi tang ba pisu kala niam ka klempat ya rabi pi tang ba pisu let jing sengru kampat ya rabi pi tang ba pisu tip jisu ru kampat ya rap pi tang ba pisule ka kamu blero kam pat ya rap pi ka don kam ba pinda shem shisha yo jisu ba pinda tikna ba ka minsim jong pi ka dei ka bala yo jingpenem la da kampat don ka ta kam mentoy ka ni ka banga hikay pi finio I ka ni ka jingpang ka Jingpyrkhat pinum la ban job la da pimpat shem shisha yo jis kris ka donot na ka daw nga kwa ba pinio I ka ni nga pini ki lenti na ka tin ka job lay ba wa absupol uong I ka ni kiktin haba uong shim yiki jinkieng atiar ki jong blay bapila ban yang ile persha hagata singi besneu pe ki atiar ndau peni ki ni atiar paro uong ni ni khat agad khat ka khat nyau ngap ngan peni pi uong tu shimru ya ka jing dakli jong ka jing penem bat ka wat lam sim ka balong ka kitien jong blay hagajing puli Bible jangan ngayo I bagani kadai kabak kraw hadu kata-kata yakaban penkelon yaki kut baskem jong ka Jingmut Jingpyrkhat jani depan Jingmut igani ka bang keren usaitan wanra yaki brio adien bagi lapoy siya ka depression begitu ki brio kidan ka Jingpyrkhat kabadingkong kadai Jingpyrkhat bagi niap no Jingpyrkhat baik bamdan jingma kadang baik jing penrem Jingpyrkhat baik tangi ka baladep ka jing bakla barem jongki bagi Jingmut jongki kalong ngan ong kumno kalong teli kalong kesusahan baik kumto klem dan jing yada erwem dene ka daw ngasa ong ipiba lada fidan jing penem hagamen sim jongpi namar fidan yu jisu wapso polo ang ngani dekat bakat nyau Ephesus no manrio wang shim ya ga jing penem ka jong jisu kepadaan hagamen sim jongpi ai kalong ka jing daya ka kli jongpi wang aga ketin English ka helmet kibriu bisong archaka gitu ke government ke permit de rules badai ban pong ke helmet kami dai ke sedam ke met ke dai ke kli o pol o ai ni ke atiar ke ban dai ke kli ke dai ke jing penem baru ong shim ye ke jing dakli ke helmet jong ke jing penem pitip nganda pensyai kata kamut ayu ke ni ke shim ye ke jing dakli jong ke jing penem terdaw nga sa ong fiba ngan hikay company ay kani fi ka jing penem ka kordor ni mday tang mangiyo alay peneng kadai ka atiar ka baklain palat manya daingi na ka bor chung ka jing ale aga Jingmut Jingpyrkhat maju ong igi brio lada piklem shem jisu lada piklem mat jing penem lada piklem shem igi jing iet ka bishisha ga jong play pinum la light na ka Jingpang jong ka Jingmut Jingpyrkhat kani ka jing penem ka pol wang shimika kum ka jing dakle pitip ka mod ayu ka mod hadian ba pila tikna ba ka min sem jong pi ka la yo jing penem
ai baya kini ke Jingpang ke bapila tikna ke mensim jopi baka Jingpyrkhat jopi mentah sengi kandai bapin perkhat baro acisngi bapidai ke beri ke belayu Jingpang pitip kata kedai ke badan kamtam sengapa kat numut ki beri ke bangalap bau setan job iki dai baki perkhat iki bamedai ki perkhat ye ke besniu ki perkhat tangi ke ba artatien tangi ke bamlong perkhat tangi ke bam khoi tangi ke bam hok balai namal ki klem perkhat baki layu Jingpang nak tahu ke Jingmut jingeda ya Jingmut perkhat ke klem dan jingeda henry da pishim ye ke Jingpang but pi perkhat berosiski penang trying ala yo Jingpang da kawan ke jing septi ong trying ala yo Jingpang da kawan ke jing artatien ong em ala yo Jingpang da kawan ke jing penram ong em ngala yo Jingpang but la da pile kumta pila yo Jingpang pila yo Jingpang pikran ru pila yo Jingpang pipla ru pila yo Jingpang pi perkhat ke Jingmut jo pila yo Jingpang pitip kata ke kom perkhat pila yo Jingpang la da pi perkhat baro sisngi pila yo Jingpang aingu you play pila yo Jingpang penan buram you play pila yo Jingpang sedang man keren pila dan Jingpang nama pidana men sim jong pila da ma shisha you Jesus Christ perkhat aga Jingmut perkhat jopi pila yo Jingpang tapi le kum ta bro sisngi mal ngi pinyo itang sipor kitu kiru kom perkhat ki besneu ki do bor ki telat ka hap suki kan kelan naga jing em jopi kabe menta kalong ki beri wat ki bala syukri tang subakla tiap pila perkhat be bangam dan Jingpang kan mau ke Jingpang ngi yo ada ke jing para pila yo Jingpang perkhat be bo play klem sim no ke Jingpang ula penem pi ula penem ngakwa pin perkhat ba kli jopi ganom deban dap daga jing artien daga jing shepting daga jing yap daga men sim baman jong jing peniap lede perkhat bet bila yo jing penem pim deban yap pim deban no yap pim deban sdin pasi pim deban le daga besne lede ma bila yo jing penem da pinang ban sim gumta ka jing penem ga daga jing dakhli ka bashirkai ka bakraw ka balaban pinkalon ikikut baskam na garanti gane balala pipin million ban perkhat bila yo Jingpang shua ban thia ong bai trying ala yo Jingpang da kawan ke jing shapting ong bai trying ala yo Jingpang na pikim step ong bai trying ai ngo bala pen eminga pinyo i la da pio i ba bila yo Jingpang ka e ke jing perkhat ka bala ban shong sa da ko boy pat kan pet yap naga jing em jong pi kan kelan ke kut beskam naga jing mut perkhat bat pila ban pen kelan ni ki kut beskam number 1 ke atiar ke baklan ke dai kan ke jing penem perkhat bet ini ke jing penem perkhat ke jing penem ngakwa ngan pen bor pi le ke ni finu i kan dai ke belong jing ke khu ke jing em jong pi pi duai ke saiwan ke pau ke pop ke jing em jong pi ke pau je lamrem o mai em ngan duai na mangala yo jing penem da pimut man ruai ban ro you play ruai bet na mar pila yo Jingpang da pimla duai da pidana preng jing le ru tep pila yo Jingpang bat la da pinang man perkhat kum ta malang sngi tang sipor pinyo i ketu ke jing te aga jing mo perkhat kan hap suki pinyo i pin lai lu suki pe ha ju ko khat jong ka city sigi ha sa skol nang ko ban rio ka khat ka khat nyo absolpol wai artli gi atyar ki bakhlan ka ning kong wong shimi ki jing dakhli jing Jingpang ngai phila shai kata ka ba arwang bat ya ka watlam men sim ka balong ka tien jong play fitip ke negere ga atiar ka bakraw do kata pet ngan puli fi ka tien jong play ka don bor hadu kan no ban ya rap ya ka jing mo perkhat jong phi kan haplut kan pralut ke jing te mrao ha ke jing mo perkhat jong phi la da fi yo ya ka tien ke jong play ka ba im balai hang ni ngana pensyai ba ngala ong lupa nganga dei bobnia bang habang pensyai ngapa haba pi puli ni wong sim ye jing dakhli ge jing penem ngala da pensyai ka ba arwong bat ka watlam jong men sim ko pi haba ong ka watlam men sim ka balong ka ktien jong play ngakwa pinda bat ba ge ktien fi nga yo i ni what you ong ba ka ktien play la da kham dei ka watlam jong men sim kampat dei ka ktien jong play buntu ba puli Bible, buntu ba jisang, buntu ba yos ngaw jingkran. Hani ka klem day ka white lam, ka badan daw mensim ko. Ka pamut lada ka white lam kam dan yaw mensim, kamut ka tu ka white lam ka day ka baluan.
Kam don bor ban pen pran rekin ma ka wat lam. Kadai ka badon bor kan ma ba on ka wat lam kamul kadai ka badai ban le ka badai ban mat you know ban pen kut ka ban pen prai ka de ka wat bat ka ni ka wat lam kadai ka badon daw men se ba khoi ka ba mat ka tien jong blai kadai ka wat lam ka badon jingpen sle ka takin kadai ka bala ban pen pralut ka jingmut berkhat ka jing em jong bi da biyo ka ni ngan dang beteng ni kini kejing ikai na mga kwa ngan ikai bahai fi abo ong ka wat la mo men sim ukren ye ka tien jong blai ka badan jingpen sle hadu kat no ka tien jong blai ka badan jingpen sle ka la ban le pe kan puli fi hebru ka lanang ka basa ka khat ka khat ar tangin ni puli ka ni ka khat hadu ka khat ka khat lai tangin ni puli ong kom ne namar ka tien u blai kalong ka ba im fi ka tien u blai kalong ka ba im dan gi bribo ang kani ka bible kalong ka ba im ka klem im desga bai kata ka bible ka dan arkom ka wai ka dai ka bala tho de ka tibriu de ka sia henrei lada pipuli ka but le se pi snap ye ka tien ka jom blai na ki briu ki bala don ni ka jingpan sle jong men se mo ko ka tien jom blai ka kalalong ka ba im kamlong imlet de baro mne bo briu su puli bible tau su le jiseng shi osngo tu ji tu khana jiseng em ka tu kam de be im ka im de nda bo briu u bala yo men sim ko ka tien jong play ka de ka bo briu la tho ka do no cho ban do puli ye ni ju ko bible ka tien ka jong play ka kala long ka be im but wong hang ni na mar ka tien u play ka long ka be im hadu kata ka de don bor wong no ong kalong ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba kham nep ban ye ka no ka white lam aliang soti ha no kom ka tino blai ka nep de ba ka don ye ka jingpen sle jong men sim ko kan ma ye ka white bra bor pimra ba pi shu brio ba pi pani ka white ka de ka ba pi le ye no re no but ban pen kelon ni gini kut ba scam na ga Jingmut Jingpyrkhat pi don kam ni ka tien jong play ka ba im ka ba don bor ka ba kham nep ban ye ka white lam aliang sati pe yu ong no snap a ong no ka ba pe hadu ka ba pen ye khlat ye ka jing im ba de ga men se mi ki mat ba de ki clench ing ru ba de ki jing bishar ki jingmut bat ka jing thamu jong ka donot ngala pen i fi bo pol wang sumar kendong ye ka met ye ka jing em ba de ka men se ka tino play ka ba im ka ba don bor ka ba kham nep ba de ka no ko wai lam aliang sati ka dei ka ba la ban pen pe hadu ka ba pen ye khlat ye ka jing em ba de ka men se mi ki mat ye ka clench ing ru ba ka ba bishar ki jingmut ba de ka jing thamu ka don hot ba dan ka jing thau ba klem pau khamat ju un ri ki ki bro ki long ling khoj ba ki pau persha ki khamat ju u ba hau ba ngi don kam tip ni ka tien ka dei ka ba kraw hadu kata number one lada fi ngap ye ka tien ka jong play da perkhat ba ka tien ka ba biyo ngau ka dai ne am ka ba don ka jingpen pau na men sim ko na magatak kan yarap ipi ba pin yo ye ka wat lam aliang sati ka balaban pia de ban pia ye ka jing im na ka men sim ka ba pen pay shapo jong ka donot bat ka ba pen pra ye gitu ki kut bus kam bat ka kalan lot haba ka tien jong play ka ba im ka yoro filet jingi sang shonga jing sang de pej ba bau non kren ha bau kren la dau dei ubala yo mat i ka bor ka jong men se ba khoi ha bau kren ka tien jong play ka rung shupi ka to ka dei ka wat lam ka ba ha ba ka rung na ka jingmut jong pi ka pen prai gitu ki kut bus kam jing khuslai ki jing ban kia ka depression gitu barakhoi ka pra ba ta ka dau da yai le yai ngam fini o ikan light hi war ta dau pol u don ka jing pen pau no play
bố ông cái tu sĩ thì gì em sas nó mình riu khát bạc khát nhau ông xem cái jing đặc lệ trong cái jing bên em bắt cái white làm mình xem ông tăng cái jing đặc lệ cái mà cái jing bên em cái atiar cái bạc lại hay cái juga pa biar xem rup bắt cái white làm cái bala banya dai cái jing em trong cái bapila banya lero cái này cái atiar cái lệ cái bapila banya lệ persya ikut scam cái trong cái jing dom dah cái tiền cái trong play what let you be ya ka jing ong trong cái brio try pen pa pi kum ta ong kum ta ka kam da don do kata kabam day na ka tiền trong play Fitibam ya ka jing im trong brio la ban pen khoi nga sai berkhat bai ka ni namar ba ya ka jingmut trong brio pat sius pa ten le kum no hen ban pen khoi ya ka ngayo I dei tang ka ni ban pen khoi ya ka jing bu berkhat ka dei da ka ba pi ai pule ka tiền trong play ka pen khoi you know ka pen khoi ya ka jing huslai ka pen khoi ya ka jing artatien ka pen khoi ya ka jing pen ram ka pen khoi ya ka jing men sem jing peniap ya la de ka tin jong play ka don bor hadu kata padai ka daw nga pen I fi gini ki atyar namar ki krao palat gini nga yo I gini bagi bobon ba ki priyo ki ba nga yo I ka ban keren ni ka tin ka jong play si ki snap wat ling ba gini ka mga hikay menta ling ba ki YouTube channel ngayon idan sibon pa ki priyo ki ba yo jing tengen ki ba yo jing yo tiasuk ki ba yo ka jing pelat ya ka jing em ki yo ya ka jing pen kia ki yo ka jing shai balai nama ka ktien jo blay ka ba mi na men si mo khoi leng ba jungi kawalam ya ka jing pelat ya ka jing mo jperkat pimla len bahaga ni ka pertengi ya im ki wandrung ki jing mot ki bubon nangi puli kon kobol ngi tip sibon ngi pet YouTube ngi yo I sibon Siyang bat ki priyo ngi os ngaw sibon kawan sa karukom perkat ka bobon na gajingem bat kani ka re rung bat ka penuit bat malang singidan ka mantip bangidan gajing penem bangide bani ay puli ktien ki jomplay ngide bani ay puli fi ka ktien jomplay ong ka bible ka ong mdeta mangi puli ngi haban pusan fi habang pusan kamot banda pledging mot habang pledging mot kamot ka mind jungi kan yo rung ka ktien ki jomplay haba fi meditate haba fi pusan but haba fi syong kam slamban puli ban perkat ki jingkus lagi pet kitu ki Jingpyrkhat thala baro ki kenria haba ka ktien jomplay ka yo rung haba fi pusan ne ka ktien ka jong trai tagadaw naga tagadaw fi ki brio ki bakhuslai ki bijinjar kum to ki kim sotanat man ne ching ki brio kim sota ga bo jo saitan kim sotanat man ne jiseng kim sotanat man skap tin jomplay bele nama usaitan unyale ban penuet ki bakinom skap nama kita si skap tin jomplay la ga jingmut ki ka play jingmut tin jomplay ka to ga jingslai ka ham no kanugot ki brio buan jiseng ki don ki bomut ban phat duai ngai ki jing e jo ki ndagi wan ki yo sel tin jomplay ndawai jiseng ki wan oinga night wai show bi stola biang ka to ktien bi pikiran mena ka la long jing shai nga snut na de ta ngam kwa duai haba ka ktien jomplay ka la de rung ka ta ka de ba biang tam ye ka jing em jong ki bangai kan no phongot ki brio buan oinga ha ka ta ka kom ngidang mut man wan phat duai shipi ngidang mut man wan thui pi ki jing en re ka to ktien bi pikiran mena play la kren chingi bat ngila like na ka to jingi mut ban pa duai ban ngim dan kam jing duai nga se jong ai ngo yu blai biang bai nai duai ra ek tu tin gi jong blai perkhat ek tu tin gi jong blai finu I ka jing pelat kan long ka jing em jong fin kan mau ngidang dan ki atiar ki bobon ba namar polo ang langia e ka do ngi mele thama kal bakum ka do namar ki atiar jong ka jing ele thama jingi kim de gi bakin jo don re gi don bo do blai ye ka ban pen kalan ye ki kot scam tingi kini ki atiar ngapin I phi mitang sitang artali ka jing penem ka long ka jing dakle ban ka white lam umen sim ka long ka tien jo play ka de ka atiar yele ka bala man pen prai ki kut scam jo ka jing Jingpyrkhat but finio I ka jing em jo phi kan mai doi
dengan sepeteng biang sesisian ni ke voice message ke juga kenang mengenal man ailut ini ke atiar bat penio i rapi yais ngap ikan ini duduk sedang man lagi sengi penio i kan wan ke jipelaj ke jing em jauh pi to blen kur khui pi ini lek no ngin ai go you try ko pangas nongo eme agani ke pol ngayo i ke ban duai bat ban keren ke ketin ke jame bat kat mengenang duai ni be ke tu ke jing te ke jingmut perkhat ngeduai bakani ke jingi kai ke bang keren kan rung kan penkia kan pelaj bat menyo beram ke ketin jame kan da job bat kan da dan bor ha ke jing em jongki ha ke keteng ke dong chi sung itu ai amen bat amen to blain kur khui pi ko blai shimon